kajing le kai shibet hak port price teng ka Netherlands Persia ya ka USA. Ngimla ban ong ka Netherlands katlot lane ka USA katlot. Baro arteli hikitem kidon sya ka round of 16. Kini ki arteli hikitem kidon kam banyak kunting banyak rong sya ka quarter final lem kumta ki hab ban lek phaying no. Namar kani kala dei ka knockout stage. Ka Netherlands kadon kam ban le kai bha bat ban job ro ban bu ele ha ka quarter final. Kom juru ka USA kadon kam ban job bat ban le kai bha ban yorung sya ka quarter final. Hendrei ha ka jing le kai hi ka wei ka de ban rem bat ka wei ka de ban job. Perlok nse pet chibet ha ka por prashiteng mano ban yobu elde ha ka quarter final lane mano ban hab ban le phaying. Ka jing le kai chibet ha ka por khat arsiteng ka Argentina Persia ya ka Australia. Nila ban ong ba kari Argentina kadai kari ka pau nam ha ka jing le kai football bat kadai ru kari ka baklan. Bat kumjuru ka Australia ngimla ban ong ba katlot Hendrei kelap boy ha ka round of 16 ingej ba kadai ka baklan. Ngin saya pet shibet mano ban rung sya ka quarter final bat mano ban yo ban lej phai no syaying. Ban shupen ken mau ka Argentina ha ka jing alam jong Lionel Messi kala syarem ha ka jing le kai baningkong kata Persia ya ka Saudi Arabia. Bat kalayo ya kajing job ha kajing le kai baar Persia ya ka Mexico bat kumjuru ha kajing le kai balai kala job da argol ya kari Poland. Baru ngitip ba Lionel Messi udai player uba paunam bat ubat tibet ba ha kam jale kai football. Hatu Lionel Messi udang la DM ban wara jing job na benta kari Argentina ha kajing le Persia shibet ya kari Australia. Ban yo rungru ha ka quarter final. Ladak Argentina kerem Lionel Messi uhap ban lej phaying no bat ladak Argentina ka job kan ya kendu kawai na kitim kibaya le kai shibet kiba job kata ka Netherlands lane ka USA ngin saya pet shibet dala kijong kikmat mano ban yorong sya ka quarter final bat mano ban hap ban lej phaying no. Sengoba komen ya kitim lane kiri kiba pi sngutunat lane kiba pi support. Sengoba subscribe ya kaneka channel lada pimpat subscribe na benta ki wepat video bangin sapen mi kublai shibun.